kedai ke All India Radio Shillong ke kubur ban puli di kasani jana kimat kibakong san jong ke kubur. Kuntu Menteri Rang Badu Narendra Modi ya kisamla banang yai pentibet shu ya ke jing tibet rekam ke bakila don kenang ban lakot ya ke jing dawa ke kam kat kum ke juk ke bayai kela. Rai ke Sarkar Meghalaya ban khang kerdep Chipor ya ki entry point ki ba long ki kerdop ki ban rung sepok ke jela. Bat palat lai pulai lakmut kibriu kila sem lanot na kajing slay ha asam kiu kajing yap syakan rupo ingut ki kubor ki babnya Menteri Rang Badu Narendra Modi ulak kuntu iki samla bakin ikai pentibet banang yai kenti kajing tibet bat ban minat ha kaban pentibet shu ila die ha ki jait kam ki bakitrei kenang ba kin la ban yebe bat kijing kelas tet ki jongker kom tre kam hakaban kenti ka kamai kaji bat haki jing dawa juga yo ya kani Menteri Rang Badu ulakren ha ka jing elang ka bala long lingba ki kor ki bor kata ka virtual conclave ka bala penlong da ka tanat skill development jong ka Sarkar India ha ka jing rakhi ka World Youth Skill Day nim ka sngi Modi ulaong ba ka jing tibet ha ka kam ka batrei kam long tang na ka bentaban kenti ka kamai kaji Henry ka longru ka daw ban snu tenat ban snu sman haka kamram ka balie malaka sngi Menteri Rang Badu doong ba na ki jing ki ba mi na ka daw jong kunyang jing pangkor na kalawan ra ki jing kala ha ki kom trekam ba ki lar ka mai ka ji haka ba ka jing kala haka technology kala kata shika de haka ni ka benta Ulang ru bakalong ka bakong san ye ki samla ban snu thu ye ka jing pher hapadeng ka jing tet jing start bat ka jing tibet bat iki jing mut ki besisha ki jongki Menteri katna dele ka jong Sarkar India Kiren Rijiju ulai kren pli jing mut bat ki menteri jong ki tanat dele ka jong ki jela ba ki union territory jong kari ha ka sngi ka ba ar ka balong nin ka sngi Menteri katna sports and youth affairs jong ka jela Arunachal Pradesh Bihar Goa Meghalaya Mizoram, Sikkim bat Tripura kini baro kilapan pau ila ki jing sngau ha ka bai dei bat ka kamile kai ni ka sports hadien jong COVID-19 Rijiju loong ba ki jing ile kai ki bamdan ka jing etengkhu marmet ni ki non contact sports kin sawan pai biang shen sha ki babun ki jela ha ka sing ba ar Menta kata yo ka balong ka si ka baningkong jong ka ni ka jingi pili jumut jong menteri ka Sarkar Pedeng bat ki menteri tanat ele ka jong ki jela ba ki union territory jong kari India ki he officer jong ka tanat ele ka na ki khanyu tli ki jela ba ki union territory lengba ka video conference ki le kran halor ka jing sandori ki la klenti bat iki ru kom pentre kam ban kenti ki kamele kai bat iki wedi ki benta ki badan jingi dei bi ki samla jong kari Lakmi lentiru ya kisin jam bakatnat kanshim ha ka bai dei bat ki kamele kai hadien jong COVID-19 ka Sarkar Meghalaya klarai ban punjari ki jing khang kadep Chipor ya ki entry point ba repair ban rung sepo ka jela nadu ka siteng sinya jong ka arkulai terik mata ubnai nai tung hadu ka lai phu terik jong nai tung kini ki entry point ki kenthop ya ka barnihan Rata Chera, Bajeng Doba, Tikri Kila, Mirjumla, Bat Haldiaganj. Usambut Menteri Rang Ba ka jela ba pres tuntun song ula pentip ba lak no tang na ki daw ki ba mlak kyar ki ba kenthop ik jing sakri haki kam ai jing sumar ha ka pang ka sitam bat iki kali ki ba kit iki mar ki badan kam onomsha yaki kalina asam banwan rung sepo ka jela ngan ong biang katu onomsha yaki kalina ka jela asam ban rung sepo ka jela uba tensong uba kerpat ya baro kitu ki bakwa banwan phai ka jela bakin sangi aswa banwan ha ka ni ka por namar kinam yo ban rung sepo ka jela ula benrap ru da ka baong ba lahap ban sim ya kini kesin jam kenang ban ban kya than ya kinong tre jong katana ka ko kya bat ya baro kitu ki ba ai ya la ka jing sakri ka ba khmat ha ka ban ai jing sumar bat ban te la kam ya ka jing sapriang jong ka jing pang COVID-19 ha ka jela kumjuru ya ki bor pnia district ki batrei klem jong that mentala bun benai Menteri Rang Ba ngan ong biang e katu usembut Menteri Rang Ba jong ka jela ba pres tuntun song ula ong ru ba ya kini ka por
Bakhang yaki entry point on pendan kam banwa dakawai pat kajaka banbu yaki entry point habar nihat bat ru ban yo pen priang jing tip halor ki jing kala halor ki aka ki baki pat ba ki di ban le bat ban om le ka sarkar Meghalaya kala rairu ban om ajing bet ban penlong yaki ni kunu ki jing khawai ye tho sungkurim haki atli ki district jong jela kata ha East Khasi Hills bat Hariboi district menteri katanat ka kot ka khya jong ka Meghalaya uba al hek ulo ong nin kasngi bahasa arpo prangut kibriu kila yo thma yo kunyang jimpang corona hakajela kabla kanti yo kijingdon jong kinong pang COVID-19 kibrang don hakajing sya sumar syaka arspa khandai pinyungut hakaba arspa andrip wingut kidei ha East Khasi Hills district kibakanthop ya shispa khandai pu prangut kisipai BSF bat south kondai ngut kiriu ba Hariboi district kidon arpo arngut ha East Jaintia Hills bat ha South Garo Hills mar arngut Prangut ha West Garo Hills bat mar iway ha East Garo Hills bat North Garo Hills. Kani ka kubor kawan sapina ka All India Radio Shillong. Ha Assam palat lai pulai ngut kibriu kila sakta ha ka jing slay ha ka jela. Arngut kibriu kila du'e la ka jing imnen ka sngi kabala kanti ka jing yap na ka jing slay sya ka ndri puwi ngut ha Assam. Ki kenhun ai jing yarap na ka SDRF bat ka NDRF kila penkendria ya lai hajar ngut kibriu syaki jaka ki bakham sngan bondli ki wa aka jela kila slay bat ya arpu san hajar ngut kibriu la penkendria syaki jaka sa sipor banyo jingeda gibor penya district lalit bansami ki jingerap daki marbam syaki lanot slay halaki district Menteri Rambak ka Assam Usar Bananda Sonowal lalit jungo ya ka jaka sa sipor banyarap ya kilanot slay Hatiok Jorhat district nin kasi bat la betha ikibor penia district ban Shimkia ban Ajing Sumar bapaka ya kilanot kibasa aki jakasa sipor ka office district medical and health officer rengkat ka jingi trelang bat kabor penia district jong West Khasi Hills district kilalum ya shispa arpotli kinong muna ban pha test na ka banta COVID-19 hakini ki kindiat sngi balala ya ka test la le ru nin kasngi ya kinong tre ka office deputy commissioner ha ka ba ubati lengwa IAS rengkat ru bat ki magister kila pha test da ka jing thmu ban peninuksa bat penslur ki wede bakin wan shakmat ban pha test la di ka ban long ka jing yarap ya ka tana ka koi ka kya ban but din ki bayo e kunyang jimpang corona lada don hapo ka district kumjuru ya ka di ka jui ka test on le ru ha ka yonong ston ha ka khan ru teru naitung 8,000 arpo nakabanta kitray dukan kinong Beijing di kinong wanyo bat nakabanta kinong nya iki kali kamay hanagalan ka jingdon jong baro kibri kibiyo pang COVID-19 kalakiw siya ka kanday spa armut hadian bahasan ringut lapendi kinanin kasngi bakila yo kunyang jing pang corona Menteri katnat ka koi ka kya jo kanagalan US pang new home lengba ka Twitter ula pentip bana ki shispa nyobot li kinong muna ki bala test handli to li ki day ki balong positive ni ki badon yo coronavirus ki bana di Mapur Shushu la ongru ba ya kinong pang ki bala kot labut din perking ba ban kmi e ka jinglong jingman jo ka jing ko jing kya ka jong ki Karena do menta lai spa sa prangot kinong pang COVID-19 kilakot bat na pedeng ki san spa san pusangot ki berang don yo niuk nyang jingpang san spa live kondai ngot kim da don ni ki dak kishen ki bapa sabar kat ba khat san ngot bat ki pen i tang khandiat e ki dak kishen jong ka jingpang bat kim si tamjur ha Tripura da ka jingki jong ka jingdon jong ki bayo pang COVID-19 ha ka jaka khaput jong ka India ki baha ba Tripura ka sarkar jila kla penjari biang ke jingkhang dam ha bro ki jaka ki baha ba ka 10 kilometer na uput India Bangladesh ha ki than nong kondong bat ha 10 kilometer na uput ha ki than ki baha ba ki jaka sor na do ka khat nyu tre unai tung Chief Secretary jong Tripura Manish Kumar ula ong ba ka sarkar jila kala haban shim da karai ka batung e hadian bakala yo jing tip bakila don ka jing sapriang jong ka jing pang COVID-19 hakitan kaput jong ka jila hakumi pat kalyang hakini ki arp sa kunta ki balala sa khandai phomut ki bri ki la yo kunyang jing pang corona kabala kanti ki jing don jong ki bri ki bayo COVID-19 ha Tripura syaka 8,000 shispa prapusangut katu ni ka khubor klakut kabala wan shapina ka All India Radio Shillong